Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Seiñ Raij Jowai, hapoh ka jingpeit bad jingpynïaid jong ka Niamtre Committee, ha ka 21 tarik bad ka 22 tarik u Nohprah 2024, ka la pynlong ïa ka dorbar Niamtre ha madan Rangkaw Bepali. Ha ka sngi nyngkong jong ka dorbar, ka la don ka program kaba kyrpang ha kaba ki khun ka Niamtre na ki raid bad na ki shnong bapher bapher ki la wan ban ïashim bynta ha ka jingdon lang jong u Dolloi ka Elaka Jowai, u Bah Puramon Kynjing, bad ki riew rangbah kumjuh ki samla ka Seiñ Raij Jowai. Katba ha ka sngi kaba bud pat la sdang ïa ka dorbar Niamtre da ka nguh Blei nguh Syiem na u Maiun Chyrmang, u kñi jong ka Raij Jowai, kumjuh ka jingpynher ïa ka lama da u President barim jong ka Seiñ Raij Jowai, u Bah S K Lato. Ha kane kajuh ka sngi, ka dorbar Niamtre ka la pyllait paidbah ruh ïa ka almanak jong u snem 2025 jong ka KKC Seiñ Raij Jowai da u E M H Passah, uba long u Vice President jong ka Seiñ Raij Jowai. Bad shuwa ban pynkut ka langdoh jong ka Raij Jowai, ka Kong Ka Siangbot ka la pynhiar ïa ka lama bad ka pynbna ruh ba ka dorbar Niamtre jong ki khun ka Ri 12 Dolloi 30 Syiem ha u snem 2025 kan sa long ha Raid Khon Shnong kaba hap hapoh ka Laskeiñ Block. Lada klam ïa ka jaitbru yong nga yong phi, to ka jaitbru. Wat tip ha shi tyllup kam ka jaitbru Ñiawtrep Ñiawskum. Ki khon Ñiawtrep Ñiawskum to ki khon ko trei ki rot. Pynkhla ruh no khan ru khan ru sa khan ru sum. Ñiaw wan cha pyrthai khyndai sah ha bneng. I mon i khei yong trei ki rot ka pynkhla yong ñiaw sa cha i sla ka da pyrthai ka u chakri ïa ki hukum ba ka adong yong. Nei dei daw sñiaw thut chi bhai. Wa ïa ong ngan tu khlem da niam. Wa mem mo sakhi ïa ki jingtoh ka jaitbru ba ki hukum ba ki adong. Shuwa wan cha pyrthai u trei ki rot. Da dep pynchong shuwa ïa ki pyrthai ka kam ka bor. U ïa ki u ri ki bru u chakri ïa ka. Ka wa waroh shi tyllup jong ka pyrthai le i ju hi. Wa u kawi pa kawi ka jaitbru em ki ïa ka hukum ba ka adong. Hei dei daw ka Niamtre ka yong i to ka nonghikai ïa kata ka jinglong kyrpang katkam ka hukum ki adong u chakri neibynta ka jaitbru. Kawi pa kawi ka jaitbru em ko ka jingkhana ka nongrim ka jingsdang ka yong ka ne jingwan yong ka ne jingman jinglong yong ka. Wei em leh ka jinghikai ïa ka jingtoh ka jaitbru ba ka bor u Blai i kiew ba ka jaitbru. Sñiawsuk i ba ka jaitbru yong i man ka jaitbru ba da khalang wa ka bor Blai. Kane wa ka mayan Blai. Ko wa i sñiawthooh ba i wa ini to i pyrthai chong u sa. Wa i thaw chong ne ka larta em ne sorkar. Kata to ka nyngkong ko wa ka jinghikai yong ka Niamtre ka jingkyrpang kyrpang yong ka jaitbru. Wa wan ki pyrthai kam ki bru wa chong wa sa. Wa ïa ka dien ruh i wan ïa ka pyrthai sa sorkar wa chong i thaw wa trei ki rot ka dei u Blai da pynkyrpang ïa i wa chong ne ka larta. Sñiaw ïa ka jingsuk, sñiaw ïa ka jinghun, sñiaw ïa ka jingkdang mut ha u pyrthai. U Blai mynta u ka phah ïa ka pyrthai. Hynrei u Blai pynkhreh ïa i u liwan biang ïa thaw ba pynkyntang u ïoh ïa ka jingsuk. Hynrei u Blai i ruh i ki bru u sñiawthooh wa ka jaitbru kum em ka jinglong kyrpang man ka jaitbru kum em i thaw u tip ki i u khai ka. Te dei daw ka dang ka sñiawthooh ne wan sdang shuwa ka ne wan im shuwa ki jaitbru ki yong. Im ki da breng por ki khyndaw u liwan ki da sorkar. Kini dong ki jinglong kyrpang yong ka jaitbru. Ko wa ym ye u mylliñ lane ym ye u dang wai. Ïa ki wa Da hikai kam u nuksa ba ong ïa phi, bun ki briew ïa ki pynsabut, neibhah ka sngi u klam ïa, tang u klam ïa ka nongrim ki pynsabut. Iwa ong wa ka dang im ïa pyrthai man i sien song ïa ki briew, man i tlot hikai briew. Man ïa ïa pyrthai ni ban da syrtiat, man ïa ïa saria, ïa em bor chiteng briew chiteng. Ïa da ju ïoh bhai. Wa ka jingkyrpang, jingkyrpang ba dei briew ïong i. Wa ki briew ki leh bha, ki bha bhai. Man da ïap i, i mynsiem ïong i man saria. Ïong i kyrdan chiteng briew chiteng blai, ïong saria biang. Kynmaw ba ka ïing ka jong ngi, ka kur ka jong ngi, ka niam ka rukom ka jong ngi, ka dustur ka jong ngi, ka ktien ka jong ngi, ki dei kine kiba long ki tyllai kiba teh skhem ïa ka jingim jong ngi. Dei namar kane ka daw ba u Khasi Pnar un long hi u Khasi Pnar. La u sah hangne ha Jowai, la u sah ha Shillong, la u sah sha Delhi, la u sah sha America, la u sah sha no no mynta pyrthei. U khun Khasi Pnar un long hi u khun Khasi Pnar ha ka jingim ka jong u. La u long kano kano ka jingngeit, la kano kano. Ka jingrwai ka seng Khasi ka ong, wei wei la la tynrai jong mai tang mai tang, ym ju ïoh long. Ka shaba thaw da ka sa long ba la ka hok ki kheiñ sa shnong. Ki shad ki shad da long teng teng na jutang Blei sa long Blei. La ki la war ruh bun Blei kim shem ïa ka tynrai. Namar kata ka jinghikai ka ong, wat ju ïehnoh ïa ka tynrai la jong. Ka riti ka dustur, ki kur ki jait, ki kha ki man, ki lok ki jor, namar kine ki dei kiba teh skhem ïa ka jingim jong ngi ha ka por ba ngi kiew shaphang. Bad hajan khat haba ngi hap na ka jingkiew jong ngi ha Jowai, ym don mano mano ba lah ban kyrshan ïa ngi, dei tang kine kiba lah ban teh ban kyrshan ïa ngi ban shem ha kano kano ka jingim.